One boy ki Pulit, shwa pynpra ka KSU ki Ïing Shna be-aiñ Mahadev Khola ki dekot jong ka KSU Student Union Laban Circle haka lai poi terek unai tung arajar pesan ki lahir pynpra ki Ïing belas Ïing Shna thamai Mahadev Khola kani ka jengkini bol jong ka KSU ka long hadien bakla lap ye ki jingstang jong ki brio ban ti paya bat pan shna sendan daki Ïing do bilan hakani ka jaka badang ha pa ka cloud jong ka sarkar Henry shwa ba ka KSU kan pynpra ye ki Ïing la wan poi ki Pulit ki bala pa pensange no mardor kat hadu bala penmi ya ka ne ka khubor ka KSU ka dang up ye ki bor senchar ka East Council District bakin wan pet hi dalade ya ka jingstang penyang ye ki paya ban shna deki Ïing do bilan hakani ka jaka ka badanru bat ki temple jeng ki riu ngai Hindu. Ïing Shna, it's